Kanedi ka Dudarshan Meghalaya bagi piang sobai pi berok syakatuk kubam tak kejan mit syaban pai syaki kubor ke babnya ngini pe jai kemat kongsan. Penpau jing snosi bat snolem Menteri Rang Bado keri Narendra Modi halor ka jingja accident ha Prayagraj kular ban ai jingirap yakilanot bat ki bahi jong kilanot. Minjur ka Sarkar Pedang ya ka National Critical Mineral Mission lingba ka mang tingka ka balai pusau hajar kelor tingka ban penklan ya ka green technology bat ban kentiu ya ka yok ka kot. Kintu MLA ka sang BJP uba sanbor sulai badai ban pentrekam daka direct funding halor ka jingerap pisah Syaki District Council ha ka Jelan Meghalaya. Let tap kerteng ki kertong na kisang sign perthai prepare banyak kun hak election syaka KHADC bat GHADC kaban salongsyan. Ki khabar ki babnya Menteri Rang Bado keri Narendra Modi ulaong baka jingja accident kablaja ha Prayagraj mahakum kalong ka basngausi hadu kata-kata. Ha ka jing tho ka ba ula tho ling ba ki social media Modi ula penpau ya ka jing snowlem shabaro ki reungat ki bladu no ya la ka jing em ha ka ni ka jingja ula kit bucket riang ru ya ki tu ki ba mensau ba kin yok loi no ya ka jing kot jing khia Modi ula ong ba ki bor ba di khmi kin persangkat bala banyarap ya ki tu ki lanot ki blamat ya ka ni ka jingja basngausi ula ya tho ru ba ula dep banyakren bat Menteri Rang Ba ka UP Yogi Adityanath bat unia trailang bat ka sarkar jala ha ka bayday bat ka ni ka jingja. हादसे में हमें कुछ पुण्यात्माओं को खोना पड़ा है, कई लोगों को चोटें भी आई हैं। मैं प्रभावित परिवारों के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं और घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूं। Ka Sarkar Pedang kala ai ka jingmenjur ban pentrekam ya ka National Critical Mineral Mission ringkat kamang pisa ka bapalat ya ka lai pusau hajar kelor tingka ya ka ne karai lashim da ka jingthmu ban wanra ya ki jingkala bat ban penne pensa ya ki marpo khendo da ka bakentiu ya ka green technology. Haba ai jingkren shikilat pathai khubor hanong ba Delhi Menteri Bakmi ya ka tanat information bat broadcasting u Ashwini Vaishnav ula penpau ya ka jingkong san jongki marpo khendo ban kentiu ya ka roi kapar hakari ka sarkar kala manjuru ya ka dor jong ka umpnyang ethanol bala penmi na upai डिपेंडेंस खत्म करें, आत्मनिर्भर बने और भारत में कैसे इस मिनरल की प्रोसेसिंग हो सके, वैल्यू एडिशन हो सके, कैसे हम इसका बेटर एक्सप्लोरेशन करें, कैसे हम विदेशों में भी जहां जरूरत पड़े वहां पे जाके उन मिनरल ब्लॉक्स को अक्वायर करें, वो पूरा एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान इस नेशनल क्रिटिकल मिशन में बनाया गया है। 16,300 करोड़ रुपए का ये मिशन है, 16,300 करोड़ रुपए का मिशन है और 6 वर्षों तक ये मिशन का इनिशियल फेज रहेगा। MLA ka sang BJP ubashan borsulai minta kasngi ulai kendu ya Menteri kena Sarkar Pedang bakmi ya katanat dona Dr. Sukanta Mazumdar ban kentu ya ban penteri kambej daka direct funding naka benta ka song pisa Syaki District Council bat kerpat ru ban ai jingerap pisa lem yaki District Council ubasulai ulaong ba kaladon ka jingekren ka babnya syapang ki project baper ki bedang saateng ha ka jela Haka ju kapor ula kerpat ru bakin pelaj haka por kababyang yaki scholarship kanang banyarap yaki kena puli. Uni MLA ka BJP ula ong ru ba Menteri Sarkar Pedang unsawan jengo haka ni ka jela tang syukut ka election jong ka District Council banya kendu yaki nongelam jong ka District Council bat banya kren halor kimat bat ki jingdawa ki badai hok.
UCM berim ka KHADC uba pensingan NCM menta kesengi ulalait bantep kerteng ban aireng na keseng Kongres na maukar pentor umkra constituency. Haba ajingkren hakani kesengi uba PNCM ula penpau ya ka jingshania halade baki nong tap vote kin sajet biang ya u daka ba pensyong nongrem halor ki jingno sinyang ki ba ula dep bantre. Ula penpau ru halor ki jingkong san jong ka jing pentre kam ya ka 6 schedule kabanyada ya ki trai muluk bat ulak kularu ba lada udang syajet biang unsa traina ka benta ban penbha ya kerukam trekam jongka KHADC di anjung ka sorkar juga district council lada dia tungku berke anjung ka sorkar jila kat kum ka para khat RAA kong ba ka yen jongka state sendiri dengan abu si wijingkel lada kita di anjung ka state bad dia ya tungku bad ki provision jong ka 6 schedule haka constitution kan yang ka anjong ka state ne kan yang ka provision badon haka constitution jong ka 6 schedule ti kini ngidang rang ngidang hapan ya pek benia mo nak kanu ka ba yang kanu ka ba bomien Khatlai ki kertong jongka Voice of the People's Party lani ka VPP na ki constituency baper ki bahap ha East KHASI Hills but Reboy menta kasngi kila lait pentep kerteng na ka benta banya kun ha ka election MDC jongka KHADC ka ban salongshan na pedang kini ki kertong khandai ngot ki dei na East KHASI Hills kat basau ngot pat ki dei na Reboy habaya kren bat kilat pathai khubor hadin bala dep tap kerteng ka kertong na Milliam constituency ka kong Aiban Daplin Lingdom nong kalau ong bakaseng kan yai ne ha ka nongrim banwan ra ya ka jing senshar ka bakhoj basuba bat ka balat na ki jing bamsap kat ba uba Matthew Makado ukertong ka VPP na nongpo bat uba Isen A Hinge ukertong ka VPP na Umroy kila banjur bakathong bah khamat e ka jongki banya khon ya ka election MDC kalong banwan ra ya ka jing senshar khadar ka bakhoj basuba bat ka rukom trekam ka bakhoj bat ka basai ta tni moi ke jing phai khma chu pai pa haman ki chaka chu ke jala hagari khasi janja hi bro kowe ni kermen ya kata ho ni bunga emi khmat kham tam nimi na ka party ko baro ki pai pa ki pedang dan ji atati ngi ni kata jing kermen hi ya ka ban job wei bangila mut ne khut bangila khun election na pleng jingi baro sangut idon be jing kermen ne ka ban job bagi no ra ka sensyar ka bej ka ba khoj ka ba hok bat ka bamsha siliang khamat yan no noro te ka thong ka jongi hi ka long ba ka banin kong e lada poi sa ka thong ka long ba dinon ra hi ka ta sensyar ka kharar ka khoj bat kum joro bia ka ba ini le kat bala ban khoj ya ka bamsap ha ka ni ka sensyar Sangut ki kertong na ki seng san perthai baper ki bakun thup ya ka Indian National Congress lani ka INC ka National People's Party lani ka NPP but ka Voice of the People's Party ka VPP kila lait ban thap kerteng menta kasngi ban ya khun ha ka election jong ka GHADC na West Giant Hills katu kat ni na ki kertong ki bla wan thap kerteng menta kasngi kilong uba Rikut Pareng jong ka seng Congress uba Jesse Suyam jong ka seng NPP but uba Reforming San Lamare na kasang NPP. Habaya kren bat ki kertong kila penpau bakin IT met bat mensim ban pen klanbor ya ka rukam trekam jong ka district council bat banon ra ya ka jing syakri ka bajanai halaki jong ki constituency. Ki kularu bakin tre na ka benta ban kentiu ya ka roi ka par bat ka bet ka biang jong ki pajba ling ba ka jing alam ka jong ki. Ki kertong ka kun New Trap National Awakening Movement lani ka khnam bakun thop ya working president uba Thomas A Pasa kila thep kerteng na ka benta ka election KHADC menta kasngi uba Pasa uban yakun na ka 18 West constituency ula kantho ya ki dukat berim ka KHADC na ka benta ka jingbamla jongki man pendep ya ki jingkular bala ai kat kum ka khirnet ka bahin riu jong ka riti senshar khadar ula banjur ba ka khnam kan pelet jingmut ha ka ban bha ya ka council khnang ban pentikna ya ka jing syakri ka bajanai bat ban kentiu ya ki kam khayi pateng na ka benta ki trai muluk ki matrai kam jong ka seng ki kenthop ya ka jing pentrai kam ka bapaka ya ki kendon jong ki riulum bat ban kentu ya ki nong thap vote ban jit ya ki kertong da ka ba pensyong nong rem ya ubriu ya ka seng
lai keren ni kata kecing giba kun gojek benriu ni kendu lembaga kecing telot kecing bamla juga di council bat pendap I kamram ki joka kat kun gojek ai bor joka keret ke benriu dan kata kasik sidul ni kwa kun sung thu bai pai ba kan ga wei kecing sisa ka di council dan kata kasik sidul ko dekat kenro ka khaddu ka banyerai kecing benriu dan pai ba kim sung thu kata lada kan ka kenro ka khlem ka sung ting kalau kecing ma ka ap ndai wei ar ni ya ka jai menteri hi kum situluk borok kawai dia nak kalian ka jongi ki candidate ki bangila ya officially la notify ni bala approve the party Arngut ki kertong na Mountain Road constituency kata uba kodang Rashir na kasang Indian National Congress bat uba Sranli Rongrin na kasang United Democratic Party kila lej bantap kerteng mentakasni yakini Arngut la senran lang da kinong kershan bat kinong elam jong kasang bat kila penpau ba kidon ka jingkermen ban poi syakathong habayakren bat kilat pathai kubor hadin ba kila dep bantap kerteng kini ki kertong kila penpau yaki laki ya laki jong kinong rim bat yaki matre kam bahakamat. Sekri kikam palba kathong bangan penek kareti ke dustur yang KHASI hara. Kasing kongres ka tlatbor menchwa nrai menta ki baro ki parti ki pech ke parti kongres nama ka parti kongres kalong ka kham kalong ka parti nasional kabala ya kaban sekri khambai ki palba Kajinduna ki nongtrei ki ba penbit penbiang dan lam nanti ya kini ki jingge jongi ya kita nong kandong bat kam tambe ha kabe bat ki kam ki ba yade bat kalap pendroi ha ki jaka jongi kalong ka beduna sepa pelat bat ngai ba kane kade kajing duna pelat kinong yalam haban yalam ki sinong ki thau ki jongi bat kajing khia ki jongi kanang ban ka por se ka por Kibahayang hasem jong kasamla lilioris waklang arpawais nam kerta kabala syak penyap hanong ston kila kentu ya katanat pulit ban kam shim kia kanang ba anla ban kem ya kibidon kti ha kajing penyap ya katika samla bat ban penyo ya kajing bishar kabahok lapalat shitio jong kani kajing ja Henry hadu menta amshim lap ksai ya kibidon kti ha kanika kam kasamla lilioris kabadai kakun ba Henry jong uba dhan sing nong lat bat ikong wentina waklang kalaja na layeng haka arpo terik ukala lingkot haka por hinyo buji menstep bat ka klemon payeng shu hadin bala pentip syaki pulit la penlong ka jingwat patba haka ba haka por sau shiteng janmit lalap ya kamet yap ka jongka ki bahayeng kila ong baki suba bakala sya penyap namar bala lap shibun kidak mong hapo kamet jongka ta desa si dia siu te maria dia siu te le ji chwa te ki chan kian ha ati ha ka semen chung semen slap te krumponon maria ji kita ki chan le te saya hira supo ne hira supo se di thadi te de tanga prong lai wan wood not de maria wan ne junga ki en birat la place that kong kang la bru en birat tanga prong her no siu maria her di thadi siu tanga de ya di thada hati mustak malam ti kon di thai tale ngabe ong ami kan ne tela arba je lai ba je chibut lak mit la te phun pulit no tanga phun ni te pulit ndala phun ni te pulit kila e maria e le kwai ti omong ta mentang ini apa ya kajing long jingman kasun beneng hatura kajing kriat kalong khalai degree Celsius bat kajing shed kalong 4 degree Celsius kajing sngam ka hau kalong hinyo pusan nak shispa haba pai pat shanong ba shalong kajing kriat kalong hinyo degree Celsius bat kajing shed kalong khat sau point sau degree Celsius kajing sngam ka hau kalong prap kandai nak shispa kat ba ha jowai pat kajing kriat kalong kandai degree Celsius kajing shed kalong khat hinyo degree Celsius kajing sngam ka hau kalong hinyo pusan nak shispa kasun beneng kan rang hatura bat ha jowai kat ba hanong ba shalong pat kala bandon kajing hap slap bat kajing dum lo khendo ka ba melumala hakikat tu kat niki jaka Syaban poi syaka bakut jong katuk kubor ni pe biang sesin ya kimat pekongsan Penpau jing snowsi bat snowlam Menteri Rang Bak Duk Keri Narendra Modi halor ka jingja accident ha Prayagraj kular ban ai jingerap ya kilanot bat ki bahayeng jong kilanot
Minjur ka Sarkar Pedang ya ka National Critical Mineral Mission Lingba kamang tingka ka balai pesau hajar keluar tingka ban penklan ya ka Green Technology bat ban kentiu ya ka yok ka kot. Kentu UMLA kasang BJP ubah Shan Borshulai badai ban pentrai kam da ka direct funding halor ka jingerap pisa Syaki District Council hak Jela Meghalaya. Lek tap kerteng ki kertong na kisang san partai berpair banyak kun hak election Syaka KHADC ban GHADC ka ban Salongshan. Ti parlok katung ila poi Syaka bakut jong katuk kupa jengi minta ka janmit hadu minai syambiang wat pila syai kesini kublai pi barok. This year, a total of 30 performances captivated the spectators with foot-tapping music of the bands from the Army,